Ka Israel kalap pelat no ya ki kendai pungut ki koi di Palestine bat kinong Shah set menta ka sengining kong. Hadin ke jing wan pai biang jong ki laingut kinong Shah rabor jong ka Israel ki balap pelat na ka jing Shah rabor jong ka Hamas ha Gaza. Shabar jong ka patok offer hajan ramala ha West Bank kinong Palestine ki layalum ban pediang sngobha ya ki koi di ki bala Shah pelat da ki jing thading ki ba pen Shah ya ka beneng kat ba ki bosli ki kit ya ki leng ba ki kherdom. Katana trikam jong ki koi di jong ka Palestine kala pen ki kena ba ki beriu ki bala pelat ki kenthop ya ki kenthai bat ki khena rin. Ka Israel kala kem ya ki ne ki beriu namar ki kamrunar ba pher nadu ki jing kawang mau hadu ki jing keno ba ki persyang ban penyak beriu. Na pedeng ki bala Shah pelat kadon ka Khalida Jerar ndriu po arsnem karta ka badai ka riu pau khmat jong ka seng Popular Front for the Liberation of Palestine PFLP. Ka PFLP ka badai ka kenhun jong ka secular leftist ka dei ka bala bana na ka benta ka jing yar thma Persya ya ka Israel ha ki snem khat khandai nyu pho. Henry ka la penduna ya ki kamle no jong ka dangshen. Kat bau jerar ula Shah sen hapo ki hukum set patong nadu upnai no pra ar hajar ar pulai. Ki wei pat ki jing pelat ba pau khmat ki kenthop yaw dalal khasim san pulai snem karta ka para jong uhe sarkar balaklan no jong ka Hamas usala arori ubalaklan no ha ka jing yar thma lingsun jong ka Israel ha Beirun ha ukala lengkot ar hajar arpsau bat ka abla Abdel Russell ka tengah jong unong elam ka PFLP ubala Shah set patok Ahmed Zadan kane ka jing ya kaliang kalong shibenta jong ka benta ka Sdang jong ka jing yate kular ban sange yasian ha Gaza ha pedeng ka Israel bat ka Hamas kate ka jing penbet ka ong ba ka Hamas kan pelat ya lai plaingut kinong Shah rabor jong kinong Israel na Gaza ha ki Henry tayew kat ba ka Israel kan pelat ya kumba ar hajar ngut ki koi di bat kinong Shah set patok na West Bank bat Gaza.